Uba HDR lingdo ula ong ba usngu shngan hadu kata habau yu i ke jing e jing paj ba nong krishan ban pensisha ya kata ke jing e jing paj ba kan pau ka artrik ulber ula ong ru ba u hab ban serde ban pen bhai ke jing jot jing pe jong ka constituency shu ula ong u yeng ya ka UDP kalong ba u yeng na ka nongrem ka ba ka UDP ka deb ka party trairi ka badan ya ka nongrem ban pen ne pen sa ban kan tiu ru ya ka jaj ban riu ya ka ne ula pen pa hodin bula depth hab kerteng ha returning officer Hapelau ke DC Office Eskasi Hill District. Ngasko ba kadap ta kajingsigan sudah. Bangayui ba kajingi jong upai ba. Kalawan pai biang mentah. Ba kinsei haka arterik yang result kabadi. Kimat ba kimat juga kalong ba ngan hapan serdap ngan hapan repair ya ka jingjot jong konsorsi kabala pay kabala jot penta brosan snap namar ngakwa bangan don pat ka parti trairi kabaga nongrim ke jongka kalong pan kintiu banra ya ka jaj benriu lajo kinong alam kisami kidan kinong alam boleh ndang iduna. We have got abundance of leaders in the regional parties. Obviously, naka party kijongi we are fighting. Ngi yakun yang ada election. Apo kajingalam jomba metpa lingdo. If the party comes to power, obviously, metpa lingdo will be the leader. Kadi kapor ngan matai gai. Kijingduna suka nadu lingi sesabngi nadu syate syudu syate. It will take me years to repair the damage done. Di dingso ibaw tu kurtong kan piwang mga kase bilat badon dingso ngangampat yoso bameno ding bilat unso kai retang gitu kiso hang ki badon sia te ki lada pisiat ki hap lada piyu ti gitar te manta ki briu ki la thar ya kan ke NPP na so yo versi